Ka Israel ka pencot load yaki tiar ya dasun S-300. Hakawe na ki jingher thma lengsun ka bahe tam jong ka hakatayaw baladep ka Israel kala pelong ya ka jingher thma ya ki jaka bu namding bat ki them spai jong ka ri Iran. Katkum ki khubor ke Iran ka dang antat ya ka jingjulor na kite ka jingsha thombor ka bajur bha. Ka kaipot kala ong ru ba ka jingsha penjot ka bakrau tam ya ka Islamic Republic of Iran kala wan lang ba ke jingher thma ya ki lengsun ya da sun S-300. Nalur kata latib ru ba ka jingher thma ya ka Iran kala penjulor ya ki jakare hakaba kate ka ri ka jule ya ki kam nuclear. Uwe uriu shimet haka sorkar US ubakwa ban penpau kerteng ulaya sam haka jingakren jongka Wall Street Journal kumno ka jingya thma jongka Israel dangshen kala pentut shibun ya ka jingya da jongka Iran haka bala penhapno ya ki lightly ki tiar ya da namding S-300 bakhaddu jongki na ki southly ki baki don haka ba stang ka Israel kala penpra ya ka welupa haka ba sedang jong usnem kilat jingya da jongka ri Iran kimla setia banyak khun persya ya ki lengshun jongka Israel namar baka benta ka bakrau jongki misail balapan her kila job ban siat ya ki jaka ba latmu ka Iran ka don haka jaka ka ba kandiat habaya de bat ka jingpen kela ya ka S-300 haka no ka por ka bakloi ka Iran ka shania shibun haka Russia na benta ki tiar ya le ki bahe jongka hanre hakne ka por ka jing perkha jongka Russia ka khambun halor ka jingkular ha Ukraine kene kamut baki pendon kamlut ya ki tiar ya da suin peneng jongki da ka ba ino tangken det ya ka Iran ban pendap ya ka jing bu jongka Iran ya ka jing thmu jongka haka S-400 ka ba kham tibit na Russia Hanre ban shim ya kene ka rukom tre kam na ka benta ka Iran kala banom long ka jing lai kai haka pat haka jing long jing man ka benta.